Hai paralok, mynta nga poi kane ka jaka, ngan kiew shuwa hajrong jong une u maw. Te une u maw u long ba heh, uba jrong bad uba itynnad. Une u maw u don ha shnong Norkew, Riangdo, Mawshynrut, West Khasi Hills District. Te une u maw u long uba itynnad haduh katta katta. Ki tymmen mynshuwa ki khot ïa une u maw u Maw Shohkruiñ. Haduh mynta ruh dang neh dang sah ka kyrteng jong une u maw kum u Maw Shohkruiñ. Te paralok, ngan ïathuh khyndiat sha phi shaphang ka liang jong une u maw, ka long kaba jylliew bad kaba kyndiang bha. Te une u maw u don kawei ka krem kaba khuid bad kaba itynnad, ka long kum ka kamra ïing. Te hapoh jong une u maw, hapoh jong une u maw ka don ka krem kaba ki nongrep ki lah ban pyndonkam lada ki wan rep ha kane ka jaka. Ki pyndonkam ban rieh slap, ban lait na u phria ha kane ka krem jong une u maw. Sa kawei pat, kane ka jaka bad une u maw u khring sha ïa ki khun shnong lane ïa ki nongwei ba ki wan shongkai ha kane ka jaka, ba u long u maw ba itynnad bad ka jaka kaba pyngngad. Te kumta ki pyndonkam ïa une u maw ban shongkai pyngngad, bad ha kajuh ka por une u maw u long kum ka viewpoint ban peit ïa ka jaka ba i kyndiang. Peit ka jaka kaba jyrngam, kaba itynnad, kaba ïohi ïa ki lum ki wah kiba sha duh sha jngai, sha duh sha jngai. Peit ka jingjyrngam, ka jingitynnad jong ka mei mariang, ki lum, ki wah, ki ding, ki siej kiba jyrngam. Bad lada ngi wan ha kane ka jaka, ngi sngewtynnad ha ka jingpah jong ki sim ha kiba bun rukom. Te kumta nangne, nangne na jaka jong une u maw ngi ïohi ba kitai ki shnong, kitai ki ïing ba dei ki ïing jong ka Nongrekhew, ka la dei ka shnong. Te sha duh shatai kaba kham sha jngai pat ki dang don bun ki shnong, ba ki nongshong shnong kiba shong ha kata ka jaka, kum ka Nongmawkhar, ka Perden, ka Pamblang, ka Nongsleh, ka Mawsaw, kumta ter ter ïa kaba ngam lah ban jer kyrteng. Te peit paralok, ka jingitynnad ka mei mariang ba U Blei u la buh bynta ïa ka ri Khasi, ka long ka ri kaba itynnad, kaba dap da ki lum ki wah kiba itynnad, kiba jyrngam bad kiba ngim lah ban mutdur ba ki jaka jong ka ri Khasi ki don kum kine ki jaka. Te sa kawei ka bynta ba kine ki khun shnong kiba don, ki nongshong shnong ha kane ka jaka, ki pyndonkam ïa kane ka jaka ba kin rep synsar, kin rep synsar, kin rep lyngkha ha ki la ka jong ka jong ka bynta. Te kum ki nongshong shnong ki buh khnang ïa ki jaka rep ba kin im ïa la ka jong ka jakpoh. Tang kumta paralok, khublei shibun.